Hari ni ka step ni soban aingu pat yo play pat ye kini ka la sai sen menginyo beteng ni kijing shakri jongi lingba online service lingba jong ka YouTube channel jong ka palang ka bolong live hari ni ka por ni aingu yo play kijing kerku ke jong u kijing dorekat lem ke jong u barok hani ka por na kaliang ka balang Lummawbah-Nongkseh ru ni soban ai khule kerpang pi ki prawangit barok ki bla bi snow bat ki bla ju snow akli bat ni lingba jong ni ka YouTube channel ni ai khule pi barok ki parlok ki parjor ki bai dorekat lem bat ni let's say dan pring jong piru ki bamdei ki balong kristan hendai pi juapet ye ni ka channel jongi ngeng scam galalong ka jengkut khu ye pi iwe ni ka por ka bamenta nginyo ban ya sedang ni ka jeng syakri ni ka por nginyo on puli ka wi ka khot na ka tin jong blai na ka jeng roi sam ka bapra ka lenong ka khot ka baning kong bong utrai jongi katno ka badan buram long ka kerteng jong me haka khandau baro utrai jongi katno kabadan buram long ka kerteng jong me haka khandau baro nge aingu de ka kerteng ka jong trai ka bad donbor ka panlong yangi kumne kumbangilong hani ka por ne ka step nginyo e ka jing syakri jong in he ka por nginyo banyar wailang ka tu ka jing roi bal hai spa san pupra na ka jing roi shemen sim jong ka balang blai ka jing roi ka bal hai spa san pupra on dalam dep ikni ke jingruai nga sob haban khot I kong kit bok lang Nongkseh inyo ban pulin ka ktien ke jong blai bat ban yalam ha ke jingduai inyo ruai lang ke jingruai ka balai spa san pupra don jinkmen haba shakriya luken ra ngan yai ruaya ke buram bangashem bangala bread sheet ha utrai ka jink men ba kraw shisha gala shem jisu long jing imba jink men jonga jisu kaspa bamju ko jong
Teh ni por sya bangin yo ban ye duai en pulien tien yo jong blai ka kitab ka baar chronicle nong ka banyo ka dukhat ka bakhat lai hadu bakhat san ki kintin ki ba ong kum ni la dang la khang khop ye ka beneng ba on don slap la ni la dang hukum ya upuj ban bam do ye kari la ni la da pha ye ka yap khlam ha pedeng ki briu jonga lada ki briu jonga ya ki ban penret ya ladi batkin duai batkin wad ya ka khmat jonga batkin phaino na ki lenti bamman jongki kumta te ngan sngo na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkia ya ka ri ka jongki teh ni ka por ubleu nyok ban ker khunam tai ni kintin tungin nyok ban ya pendam langge jing duai Try Jesu wakodang I demret ek slajat ke bokut ke Jermaine ke por ken pa. Nya ai ngoi me try nam te ke jing eat be ke jing donekat ke Jermaine nam te jongi bang ila try ha ni ke por ban ya shakri lang kum ni kum ki kun ke Jermaine try. But ni ai ngoi me try nam te ke jing eat ke papat ke bom don bala ban ai mano try ke jim ke jongi de tang ke jing eat ke Jermaine ken Jesu wakoda. Try shuma bang ai ting pen ken tanglut ya ke por baro ki ti badan bor ke Jermaine try. Ni ai ting pen kentang lot iginong shimata baro ang ini kapor try pen slek mo medu pen sim jome ka waipi wi ka benta ka numlong ka bale no try ka long ka jingker ku nam ta jongi lang baro a try ki jing duai ka tin ka ba em ka bangin yo snow la mo shakri jome ken pa but trying it duai ka ma jome try ka tin jome ka badon ka jingkular ken pa ba kora la dangin nang ban penrit ya la de kmat jome ken pa la da o ken pa ngilong kita ki ba long ki ba pop atrai ha pedeng jong ni ka parthai ken pa ngila le ki ba bon ngila pen sngo si ame ken pa to ma bi ki ki pop jong i trai to pen em to pen chia e ka ri jong i ken pa ka ba don ka jing kular atrai Jesu ba kora la dang inang ban penrit ya la de khmat jom e trai pen em atrai ye ki men sim ki ba kora trai to ai ka bori ke em jong i kum jo banginang em ka em ka ba pen sngo ba e me ken trai but trai langi shakri ha ka no ka bentala ha ka no ka balang ru try and I bengin yo ya meken Jesu bakara ha ka donut ka jingi ya ka bengin pediang ya meken pa pen kya pen me try shibon ke men sim ki ba jot ke barem ken pa batunang ai bore ke jem jingi ya ka bengin nang ban le ka mon ka bukut ka jom meken try but ya ka por baro ngi ai tingi pen kentang lot ha meken pa kini baro ngi panding Jesu amen. Hani ko por menta apat nginyo banya duai lang kabening kong ngi so bani aingu lang yu try ke jing duai ju ke jing aingu yu play jungi ubla doreng kat lembat ngi hadu ne ka por ho ngi la yai ling ba ju ke ni ka khlam hai ki ni ki snem ni ki benai wala nei no ngi aingu pat yu try na ma la doreng kat lem ngi ya ko woi ka sngi ka bangi ngi yo ban em hani ka por tu ngi duai ngi aingu lang yu try na ka kata bat ngi duai pat kham tam ru na ka bentar ni ka kenyang jingpang bau blay la ka di ka mon ka jong u mo nyo pen sange no ikni ka klam ka ba liyo ban pen klumar ikni ka jingi lenti jongi kum ki breu ini duai bo blay do rekat lem kham tam na ka bentar baro kitu ki ba yo ki bedi hakmat ki ba de kita ki front liners ki ba yo kum ki doktor ki pulet ba kinong penyat ha ki bor ka sarkar kum juru na kinong penyat snong kinong penya ke bentar ba pher bo blay nong ai bor nong ai jing stan kum no banang yo shu banya ai banya lam yeki khnang bangini i pat bangila banya man pendu jat yo ni khnyang jing pang haju ko po ni dwai kerpang ru na ka bentar ki tu ki yeng le se jong ki para snong ki para thau ke jongi ki para do ki para snam jongi ki bala mat ki bala du no ki ba e ki ba thon ke jong ki ublay unyo pentingin ya ka yeng ka sem ko jengki hoi don chibun ki ba mat ya kita jeng sosi hakum ka ni ka por ki ba shimno ki ba e ki ba thon ki jongki ki mat ki jeng pang ki mat ki jeng e ki mat ki jeng le ki yeng ki sem ko jongki hen ro ngin yet wai lang ni ka por ni ka stem bo blay don ren kat lem ya ka wei pui ka yeng ka ba ki mat ki kum ka ni ka jeng ja ha ka jeng em ka jongki ngi tips kem ublay udan ha ka jeng tip ka jong u ya ka e ka ba ja ka jeng em ka jongi ngin yet wai bo blay nyo ban pen klani ka jeng et ka jongi Pelain ke jinget ke jong pi iwe ki ba ya ling ba jong ni ke jing e akan kum ke ni ke por tingi duai lang
atra ba blek kan ra ni ka por ba ni ka step sai sien pat ni soban ai ngu ye me trai ke jing ra kat lem ke jong me hadu ni ka por ba ha ni ru ka kenta jong ka ni ka sngi ko trai ni ai ngu na mar ka de ka jing ai e ba ka jing snei ke jong me trai ka bangi ngilong kum ni ka bangi long ko trai jisu ben ngilong gi breu ki bam bet ken trai bangin wan hajan jong me henry de ka jing ai e ke jong me trai mela pedang ba mela khot yang ngi ko trai ni ai ngu trai ha kum ka ni ka por ngi ya ling ba jo ka ni ka klam jing pang henry trai mela dor kat lem yang ngi iwe hot ki don no ba mela shim no trai don ki bla mat no trai ke jing yap haki yeng ki sem ke jong ki trai hakum ka ni ka por ngi duai ngi kershan lem ya ki tu ki yeng ko trai ki ba mat ya ki ni ki jing e ki mat ki jing ele ki mat ki jing duk ki mat ki jing sitam ko trai om don monu bla banyo i ken trai ke e ka ba ki mat kai ka ba ki shem ko trai Ringi duai ya ka ba mendor kat lem try na ka beta jongki nga duai ka ba metgen lem nam ta jongki ko pa ba in hani ka por ka ba menta ngi yo ban duai ker pang ru try na ka benta ki ni ki ba khmat he ka ba ile persha inu khnyang jing pang na do ki doctor ki nurse ko try ki nong penyat ko try ka senchar ka khadar ko try ki rang ba snong ki skatrish nong bat ki we kin try ki ba don ki dong ki ba pher hani ka ri ka jongi try ki ba ile kum nu try ban te la kam ya ka jing sa phriang jung nu khnyang jing pang ko try ba pha ngi duai ka ba men dor kat lem ye ki ko try ngi nang duai men ajing start ko try ba pha kham tam e na ka benta ki nong penyai ko try ki badan hak sin shar ka khadar ko try ngi duai me as ngoi ni ki pat ke jongi ngi duai nge kot lang haga kerteng jong me Jesus Christ mentala kataru amen hani ko po sa kawe ke jing duai ka bangin duai kerpang kalong na ka benta ki babun kham tam e ki ni ki khana ke jongi ki hep ki baret ke jongi ki khana samla ke jongi bat ki we ru ki badan hapdeng ke jing pule hapdeng jong ke jing haki school ki college ho yakum ka ni ka por ngi dan shibun ka ta ka jing bakimla banyat ko kumbala penbet ho limba ki school ki college henry ngi duai ni ka por bo blain dor kat lemi ki iwe ho akum kan ni ka por ngi duai un ajing start bakinum don le se kinum don kanu ka jing du jing kermen le se don apeng jing ni ki khana jongi don apeng ni ki samla jongi le se ki don ka jing du jing kermen ka don ke ai ka bla tre ki jing je perkhat ke jongki henry ngi duai lang ni ka por bo blain ai ki ya kata ka men sim jong ka jing kermen u blai kin pet shonu blai jongi u bla okular buong ben ai ke jing kermen ke jing em jongi iwe kham tam ngi duai ho akum kan ni ka por don ki peneng jongki ki breu ke jongi ki bangan hapdeng ke jing syakte ke jing syakum juga jengmut ke perkhat ke jongi ngi duai ngi khut lang ni ka por bo blai yon pelat yaki na kini ke jengmut je perkhat lese ke bate ke jing em ke jongki ngi duai ru kum ni ha ke juga por bo blai lese ko long ko mon jong blai lese kum ka kinong penya lese kum ka ni ke jing long ke jing man ngi i no ban ple no ini ke ying mani ke jongi ni no inyo no ke jing syakri hakini ke ying mani ke jongi lese Kenang bengin isisha ya kata kajing kerku ke jong blai nginya duai lang ni ka por ha ju ka por nginya duai hoi dan sibun ha kum ke ni ka por ki dan la ka jong ke jing syakri ki dan sibun ki breu ki bla ai la ka jong ke jing syakri jong ki lengba le se ke jing syakri kum ne le se dan ki wei pa lengba ke jing syakri ke jing no senyang ke jong ki ba pang ke ba shitom ki ba duk ke ba jinjar nginya duai bo blai nu yo ban pen ki susu ke men sim jong ki breu ke jongi ha ka snong ke jongi ha ka state ke jongi ha ka India ke jongi bangi don kami ke jing trelang ngi don kami ke jing snok tilang bangi ni isisha bangi ni le persya ini kenyang jeng pang hoi dan sibun ki breu le se dan bedeng jong pi belmat sibun ki ai bangi ngem tem hene hakum kan ni ka por ngi duai bo blai unte song ngi we de ka jing i de ka jing long ka we ngi ni kut no to ka jing shun ka jing bisni ni kut no ka ta ka jing pek khmat iwe hen rung te song le ngi kum ka we ka ri ka we je ben reu bangi banyarap iwe tu ngi duai lang ni ka por trai ba blai kan ra sai sien pa ni ka por ngi ban duai ko trai na ka benta ko jisu be ki khon samla ka jongi ki hep ki baret ki jongi trai ho kum kan ni ka por ngim yo shu ki school ngim yo shu ki college ngim yo shu ban lek ken trai teng lawan kan ka jing du jing kermen kan long ayu kala shai kala shisngi hen re kum kan ni ka por nga duai ko trai ba bha ya ka ba me trai jisu be men don kat lem ye ki ko try men ai ki ka men sim jo ka jing kermen men ai ki ka positive attitude ko try jisben kham tam try jisben ngi dwai ya ka ba men don kat lem itu ki yeng ki sem ki ba mat ko try ki jing ele akum kan ka por ho ngi dwai kham tam try ni ka por ka benta ya ka ri ka jet ben riu ka jongi ya ka India ka jongi barak wei ka long ka jing ka jing te lang yungi ka jing long ka wei bangin ya rap ken try bangin ai lang ka ti ka man ka ti ka deng ka jongi try ya ki badan kam ka jing rap ko try ba bha hakum kan ka por ko try ngi
don kam shisha try ya ka jing eat ko try bangin kut no try ka jing bishni ngin kut no ka jing pek khmat ngin kut no ka jing kdo thi ko try ba ba hin rei bangin ya wan lang ko try bangin ya le persha kan try bangin kan tiu lang ko try bangin ya rap lang ko try iwe ko pa ba Akum kan ika por ko try ngidan kam shisha ya ka bor ka phala ka jong me try pleng jongi ngida duai me tapen sle ko pa bi o akum kan ika por ngi duai ru ko try la da de kaman ka jong me bangin yo no banyi i ko try ya kini ki mani ki jongi an ple no ko pa hoi nu khnyang jing pang i ka dang don kin try ko dang ki no ko wi ka sngi chi ko we ro ngi du duai ngi du mok ngi te ngi khom ha ka kerteng ka jong mo jisu ko try ba uni khnyang jing pang no do da dam no ko try men ai jing start ko try ngi iwe ha bangin ya le lang nya try lang ko try bangin i try jisbe ba ka jing pendam ka jing ja no try ju ka ka khlam jing pang ba sai sin ko try ngi nyo ka jing shakri ko la lut ko try ha ki jing mani ki jongi ko try hoi try ngi dong jing shakri ha yeng asem ka dwai me da kat le mi iwe ko try ngi dwai ngi kut lang ni ko por ha ka teng jong jisu amen amen Perabangit dengan duai resipun ke jing duai. Hedeng ngit scam pi hayeng asam ke jong pi. Nginu me klat banyak duai, nginu me klat banyak kit. Iwe ke jing duai naman ngi sotu. De ke jing duai ke bangla banyak lek persya. Ikni ki bor jing dum barok. Di hakum kan ke por ke bantah pat ngi sok men sikat de e. Bangi doni ba pul start thank you hapeng jong ini ke por. Hak bala penbet ban sam ke kubor ke jong play. Di hani ke por ni ke jan mit ngi yo ban ai ni ke por pat hai ba pul start thank you. Iyo ban shemi ni ke bentang ngekat pat pi ki prabangit ru kin duai ke men sim ke jong pi kak tien ke jong blai ke banyak sko ni ke por kan long sha ke jing ku iwe jong badan hau kan ni ke por Dihak benengkong ngsu ban aingu yo blai namar ke jing ke jisnai ke jung bat ke junga chung ke jem ke jongi ye ka bo shme no yingi hanu ni ke mat ke bamenta ngila ban long ku milong de namar ba mu lo don rengkat ya ke jem ke jongi ngai ku blai pi baro ki prabangai ki Pakistan baro ke yo bat snap ye ke ka jiskori ke jongi long ba ke YouTube channel jong ke balang ke blai Lummawbah-Nongkseh ngi ai ku blai ke pangi pi baro ke jo baro ban simbenta bani don rengkat bani to blen ku khu pi ba nanglon kat ya ka yeng sem ko pi ba de jing kham ta me ba pinang la ba e ben sekri utrai kar ba ki singi ki por ki nawan ha ga jem ko jong fi nya phai se ka benta na ka ting jo blai ki ba ko ba ne ba ha ne step ba ka benta ba ko ba ne pe ni ka por na sim ban pitson rem na ka kitab jingkhain na ka lanong ka life lie ka khot ka ba ar Kelenong ke life lie bagat hot kebar iktian ba ongkum ne bar Moses ulatho ye ke jimino jongki kat bakum ki jinglai jongki da ka hukum utrai tik ni kilalong ki jinglai jongki kat kum ke jingyai no jongki bar Moses ulatho ye ke jimino jongki kat bakum ki jinglai jongki da ka hukum utrai tik ni kilong ki jinglai jongki kat bakum ki jingyai no jongki Ulen ku ni ki kiten jo blem la puli ni kapor to se se ni pendam lang ki jindwai ko kpa jom nang se sien twai wan khmat jom ni kapor banai ngo pa me ko konrat bakoror namar ke jing khu jme trai bi bagzat jme trai bi ki jem ga jongi ni da ayo me trai ba mem shme no trai jongi la lon ka bangi la magi si ki banai ki tayo bro la le no trai ha preng jo ni ke jing pang khlam ha preng ba ki bo bon ki jis neu ba ki jing thla jong per thai ki ba ke saudong ya trai me la ri me sumari ya trai la don ka bangi hadu kani khlimat ko menta ka bakoror ni da ayo e me jiswe namar ki ke baro ki ba mem la le ha ga jem ga jing bakara bakara se sien ayo me trai bi lambani ka por ki bing yo ban wan jan jo me trai bing ni sakri me trai bi aban ai ki jing sakri a trai bi ye langba ka ni YouTube channel jong ka balang ni scam trai bi me de khu me lon ka do me sem bu me trai bi ba baro bi yo ban snap
Kita ban page try lembag ri kising sakri la bagi YouTube channel kin dia asa ban pedang gitu no bagi men same kising try ye kising khu ki badap bagi beslay kising me try bi simti me try sakri kising me bo yang ne ka por balong butlot bagtuna kising kising try pengkat tang kho you try simti kising mo chpat chu baro bagi eki baro ban mi try la bagi sentur kising kin long sisa kising khu na ka benta jungi baro ka brom bagi long tang same teng Jesus nong pem menta rubat halakata amen. Langin pej ini ke benta nak ni ke tien ke jung blai kani ke lenong ye ke bangalayo ban pej ban puli hagani ke por hangni i ba hagani ke lenong hagani ke lenong ke bang ngalayo ban puli langin pej ke benta ke ba kham sedien ngila ban so pla ngila ban perkhat hatuk ai ke ba penlong yo blai bon ong yo Moses bon tho mo bon tho ye ni ke jingai lenti ke jong ki khon Israel ban record ya kita ke jingai lenti ke jong ki haman ki benta bro ki bamaki ke layat ki snong ki thau ki jaga bro ha ba ki ke layo banya lengba ese ki ba ngila ban perkhat ha ka kom ka ai ke ba penlong yo blai ban ong yo Moses ban tho ki ni ha ni ke jingai pilgrim ke jong ki khon Israel ka ba ki ke layat da ka ba mi nadu na po Ramesses ka barong ko weni ke jaga po Egypt hadu baginda poi ha ke pentha madan jong ka Moab bad henry ke ke bangin pe hakani ka por ka long ba ngine pe ke ke bo blay kwa ba lengba jong ka ni ka benta ka bangyo banya pe ke ni ke jintho ke jong Moses habo tho ke ni record tho ke ni ke jintho ke jaya lenti ki jong ki lang pe nadu ka ni ka khot ka ba ar ter hadu ka khot ka ba kut jong ka ni ka lenong kini khoi ni ba record ba khoi ba Moses ula tho kilong bet tang ye jai lenti ka jongki ka ba ki ke layat ki snong ki thau ki jaga ki ba ma ki layat lengba nila ban perkhat banai ke bleu pha yo Moses ban tho yakini ki ke baro na kalong tang ka jai lenti ka jongki ka ba ma ki layat han ke ai ka ba ni pe ni perkhat ni ka por mo ka julong ga ko ma hi barbor kon ki brio habang yai ki dong ki brio nga kan mau habang yai ha ki jingai lenti ki jingai ki jongi ki dong ki baju sultanat berber bentho ye ki jaka ye ki snong ha ga bamaki ki layai lengba ki tho ha ki notebook ki jongki khnang ba ki yo ban bo ki jing kan mau but onda ki la deb ka ga jingai lenti ki jongki ki pek pade ki snong ba ki layai lengba bar ha ba ki pek ki snong ki ba layai ki ba ki layai lengba ka pungkin mau pat ye ki ke ai ke bakil ke ai ke belajar tu ke senang ke ai ke bakil kendo ke ai ke bakil le ke ai ke bakil syam kini berkhoi ki yo ban ken mau pat ke balong ke jengkun mau ke besutunan ban ken mau pat ya kata ke jihai lenti ke jengki ke bamaki ki layai kelong ke besutunan cibon ban pai sigini ki ke baro bat hanne lese ke dai ke taru ke benta ke bang nimpek ke bau blai wong yo Moses tho ye gini ke jihai lenti jengki khon Israel Moses record gini ke jihai lenti jengki Israel baro klang ba onda ke poi ke por onda gila poi ha ke jaka ha ba kinyo ban songthai kinyo ban phaidin pat kinyo ban pek pat ayubo blai ulale ha gini ke si jong ke jihai lenti ke jengki ha ba kila yat nadu na Ramesses ba kila mi hadu ba kina poi ha ke pentha jong ke Moab kata le se de ka khubor ke bo blai ka cintu ko jong blai ka bo blai kwa na ga banda ki khon Israel bakin yo ban kenau pat onda kila poi hai ta ke jaga ka ba ki kin yo ban song thai but listening la ban perkhat ru onda ha ba ki khon Israel kila poi ha ke tu ki jaga ha ba kila yo ban song thai kin yo ban kenau pat ayu kai mi blai ulale yaki kin la ban kin mau mo kum no blai ula pen mi haba kila thangan haba kila sliang haba don ye ki bagandi hari khnau kin mau ha to ke jaka po refidem kum no bo blai ula pen mi no mau siang kum no bo blai ula ye ki ban penjas ya ka jing sliang ka jongki ka jing thangrang ka jongki ka ba kila kendo ha ka jing lenti ka jongki sio kan pen mau ye ki kum no blai ula pasai ki da ki air cloud haba kila knyom bagila thunome Moses hatu balai mi walami sagani ka riklau hatu ban penyap thangan ni hangne kamla bhai ngi ben song hari Egypt
Rengkat begitu ki kewdo ki ba bon jong rijep ba ki kenal kita barok. Menta ki khon Israel onda ki la poi ha ki pentha jong ko muap ha pakeli ban song thai ki kenal knu bleu la pasai ki da ki ar khlau ban penja ya ka jing than ka jong ki. Nang ta chi sho ha ba ki phai dien kin la ru ban kin mau. Ya ka jing sha job ka jong ki ha ka jing ai lenti ka jong ki ka don ka por ka ba ki la sha job. Bar kata ka jing sha job jong ki ka ba maki ka la sha job. Kadai na kadaw bagi la khnyom yu blay kila kren prisha yu Moses kila lendat no blay bar kila shajab ha horma kini kilong ki eke bagi sultanat ka pen sultanat iki ban phaidien pat ban yo ban pej pat balai ki shajab dei namar ba kila phaidien bat bagi yo ban pej pat nang ne sikmat ayu bakin le again knang ba ke jem ke jong ki nang ne sikmat kan long ka bajab nang ta kila aruban kin mau habagi phaidie ne ke jia lenti ke jong ki kumno bo blai ula pha ki sending namar ke jing khnyom ke jong ki namar ke jing od ke jong ki yo blai what habau blai ula le ba ula long rengkat baki hande ki yai khnyom ke yai od kum tau blai ula pha ki sending hagi ba bon ki khon Israel bat ki layap kani ke jingkan mau le se kan long ke jingkan mau ke basongsi na ke banda jong ki kalong ke jingkan mau ke bam sultanat na ke banda jong ki hande ki yo pada ban pet balai kala ja kumne ke jem ke jongki balai kala ja kumne ye ke jebn reu ke jongki balai kala ja kumne ye ke long yeng ke long sem ke jongki dein mar ba kila khnyom yo blai dein mar ba kila do ke jing sania how blai wat haba ulalong rengkat baki nadu baki mi nagri jong ke jing long marau nang ta chu abaki phaidien kan penkin ma ru ye ki bau blai om tang ke pasneu ke belajar ke jem gojongki kin kemaru sesu ke ba bhai ba bleu lale ye ke jingjab ki bekele yo prisha yo sem sihan haba ke kerpat ya u ba unsha ki bakin ya lang bai ka ri ke jongu baraba sem sihan sim la sha satya ban ya lang bai ka ri ke jongu long ki Israel ke la ke ngater ban ile thma prisha yo sem sihan bat ke la job you nang ta sesu ngin kin mau kuno blay ulbasai ki khon Israel habakila than habakim dan bam sho ulbasai ki dakamana habakila khnyom yu Moses habakila od yu Moses balai mala wala mi sakani ka riklaw hatu ban penyap thangan ni hangne ban penyap thangan ni hatu ondon bam ak rijep bat de hangta ken bo blay uli ban sapat yiki khon Israel dakan manar baneng kini ke baro kilong ke jingkin mau ke pasotanat nak pada jong ki khon Israel ban ken mau pat ya ka tai ke bla lek no ban ken mau pat ya ka ke bau blai ulale ha ke jem ke jong ki ya ka ke bau blai ulai lam ki ula don ka baki ho ki don ki por ki bau blai ha ban snang ki ha ban sempat ki namar ke jing phaidien ke jong ki namar ke jingkhnyom ke jong ki henry ublai sim la ai ki tangi ke jing pensitam ula kerkhur ki ula donrakat rubat ki hagajinya lenti ke jongki bakai ke bangkwa bangin ya pe hang ni ke por ke benengkong ke bangin di pe lengba jong kini ke benta bang liop ban ya pe hang ni ke por ke long bangin kin mau baga gm kristan ke jongi ke de ke gm jong ke jia lenti ke gm jong ke jia lenti ka bakinja mensem ke jia lenti ka bakinja mensem hak jia lenti ke jingi hoi ni don hak riklaw ni kan do ki jinge ni kan do ki jele ni kan do ki jing shajab ni kan do ki jingjab u bleu don rengkat bangi ni yo ban kin mau ye kita baro bat hak jia lenti ke bakan jam sem ke jingi ki de ki ni ki jo ki jingi kan do ya ka baki khon Israel ki le yo ban kin do ni ru ngin yo ban mat hak jia lenti ke bakan jam sem ke jingi bat ni don ke jia lenti ke bajingai bangin poi se kata ka thong ke bo trai ulabo na ka banda jongi ni don ka thong para bangai ni don ka thong kum ki khon ki jong blai kum ki kristan ni don ka thong ha ke jem ka jongi ke bangi ngin poi se kata ka jaka se kata ka ri ka bo trai ulapan khre na ka banda jongi namar kata ni don ha ke jinglai ni don ha ka ni ka journey ha ka spiritual journey ka jongi ka bangi ngi ya kebangi nyahaban ya nyahaban ikendo
but hakani ka spiritual journey ka jangi ka tien ka jong blai ka pen kan mau yangi bangi don shibon ki jing kan dok bangi ha ban ya hakani linti ya ka jangi kan don ka por ka bangin so tulat kan don ka por ka bangin so thai handai u blai un ai bor yangi un ai bor yangi un krishan yangi un long rangkat ya ka jem ka jangi kita kat tu kini ke bentana ke tien ke jong blai ki ba pen kan mau yangi ki ba ya tho yangi ba ka jinyat lenti jangi kong ki kristan ka long ka jinyat lenti pilgrim ke jinyat lun bangi don ha ka jinyat lenti ke bangi ha ban yai ban poi syakata ke jaka ngimla ban chisong hajo ni de ban yai ha ni ke jinyat lenti ka ba ganja mensiem langin pen ke kitab ji siem ke benengkong kalenong ka bakhat khandai ba ka dhot ka bahnyo ka ongkum ne tiu angel utrai ulawan sechisen bad ulakta ayu bad ula ongru khejoj batobam namar ka jinglai ka jangai e yame ti haba ula khe ula bam ula di ba ula yaj hakata ka bor saupo singi bat saupo met hadu uhorap ulom jong blai prabangai kani ke bentana ke tien ke jong blai ke bangal yo ban puli hagni ke por ke penken mau yangi bangi don ke jing ni don ha ke jinglai kani ke benta ke kani ke benta ha ke ba u elija ula phet yap iladi na ke jingbe jong ke elisabel ke bala wa jong ke jezebel ke bala wad ke ban penyap yo ke bala wad ke ban pendo no ya ke jem ke jongu ban penjot no yo namar ke jing penjot ke jong namar ba u Elija ula penjat ula yo ban yele persha yakini ini ki sinran lan kita ki nongthul pa jong ke Jezebel bar hangne ka Jezebel kelawat ikaban penyap no yo Elija bat de hangne habo Elija ula petyap no na ke Jezebel long ula thai bat ula tulat bat ula hab ban thia hatrai jong weu dieng ula ban chuthia angta ba ula yo thia bar hakta ka jinyo thea ka bam tibreu su ka jong namar ka jing thai long blai ulawan labau mensem u jong ban kata ayu bar ula ongru to khejat bat tobam namar ka jinglai ka jangai e yame to khejat bat tobam namar ba ka jinglai ka jangai e yame ka dhot ka pra ka ong te habau la khe ula bam bat ulayaj hakata ka bor saupo si bat saupo met ka ktien jong blai ka penken mau yangi bangi don haka jingai lenti ka bajangai ni don haka jingai lenti ka bajangai kat bangi dang em haka perthai ngiem haka jingai lenti ka baganjam sem ka jangi ka baman lag singi baga don ka por ka bangin thaj kan don ka por ka bangi tulat ka don ka por ka bangim la asyo baniaj bat haga bakum kata kapor kadai ka benta ka jungi parabangai para kristan bangin pai so blai bangin wat ka khmat ka jung bana blai yarap yanga ablai yarap yanga hapreng jongani ka jingtlat hapreng jongani ka jingthai yarap yanga atrai bag bomman ke bor jong ka do ka bor jong ka perthai kinomla banjab yanga ngidon kam parabangai ngidon kam ye ka bor ka jong blai badai hangta ken habangi khe ba habangi phai so blai u blai un psa yangi da ge jingbam ba kenjam sem un psa yangi da ge jingbam ba kenjam sem ban a yangi ya ka ta ka bor ka ba kenjam sem pa de ka jingkhlain ka ba kenjam sem ka bangin la ban yai pat saprang bangin lai ye ban yai saprang ban pendap ya ka ta ka jingai lenti jongi bat hangni ka ktien ka zo blai ke etho yangi ba hadien ka ne u Elija ulayat saupo si bat saupo met ulayat saupo si bat saupo met hakata ka bor jong kata ka jingbam ka bau blai ulap sayu klembam klemdi cho saupo si bat saupo met ulayat kata ka ka bor ba kenjam sem ka bau blai ulai yo Elija hapreng jong kata ka jingtulat ka ba mau ulahap para pengai na ka benta jongiru ka penken mau yangi bangi don hakata ka jingat lenti pilgrim hakani ka perthai ka riklau ka bang hap ni kendo sibon ngidon ka jingile athma ka bagan jaman sem ngidon mentang ngidon hapreng jogani ka pandemic hapreng jogani ka klam ka bala sari ka perthai baro ka bala kata sibon ban pinsitom ki breu bat bon ki la dono yela ki jong ka mensem la yapno la klan no
bagi babon ki long yeng ki sem ki long sem ki lai kindo ki jing sosi haga jm ko jongki namar bagi ba e ki ba thon ki jongki ki la khlap no bat hari hangne ba ka ktien ka jong blai ka pen kan mau yangi ba ka ai ka ba don kam yangi ka long bangin kham pen le jingmot haga ni ka benta ban phai brabo su blai ban wat yo blai ban pen kan mau yangi bangi don haga ni ka jinga lenti ka ba kenjaman sem hoi haga ni ka jinga lenti ngila bani kendo sibon ka jingdok ka jingkerdo ka jing songsi ka jing kuslai ka jingno men sem henringin kan mau bau try wang yangi bangin nang yai kak tien jo blai ka pen kan mau yangi ban ong bangin nang yai saprang larangin pe na ka kitab Exodus nak lenong ka bakhat saw ka dhot ka pasan ka ong kumni ka kitab Exodus ka lenong ka bakhat saw ba ka dhot ka bakhat san ka ong kumni khat saw khat san Exodus ka ong ba utrai ulong hau Moses balai ba melenyar hanga tu kren haki koniswal bakin nang yai no balai ba melenyar hanga tu kren haki koniswal bakin nang yai no kene kalong ka jingja habaki koniswal kila knyom yu Moses kila or yu Moses habaki le i ye ki sipai ki jong faro ki bala be na den jongki sekhmat kadon ka dure obasaw sa den kadon ki sipai ki jong faro but I kumba ka jinyap kaladon hakmat jongki I kumba kimla ban laicho naka kti ka jong faro I baki oi kumba larakin jam sakmat ki chungap julap no hakne ka dreo ka basaw tang ka jingma suda hakta ka jinya lenti ka jongki nawar ka takila khunyum Moses banong hato amdon jingtap hakri jep bamu lamingi bagin jap hakne ka riklaw but day hakni ka porbo Moses ulalen nyari ublay bon kuneri la ka jong kti ban plai yaki nakani ka jingja ka pakum hakni ka por ka baki khoni swal kilai kendo par ka khubor ka bo blay ong Moses ka bangil puli mantan ko balay ko Moses ba melenyar hanga to krenti haki khoni swal ong yaki bakin nang yad no kini ka ktien ka jong blay ka bo blay la kren how Moses parbangai Pakistan kapan kan mau yangi bah ka jia lenti pilgrim ka jongi ha ka jia lenti bakan jaman sem ka jongi kamdai ka jia lenti ka bangi ya da ka bor ka jongi ketika jia lenti ka ublay ulay yalam yangi ublay uyat rengkat bangi bar hapreng jongi ta ki ke baro ki ba teng ha bangi phai sekadang bat sekamon ha bangi pe chadien bat sekmat jongi teng yu I ka jingma ngi ye ki ba I septe yang sudah ki ba ap ya ka jem ga jongi I kumba ka jinyap ka don hakmat jongi I kumba ka jingma ka jingman saw ki ap yangi I kumba ngi mla soban lait nangta tang ka jing sosi ka jing huslai ka jingdok ka jingkerdo ka ne ka don hak lentia ka jongi hak bakum ka tapor ngi khnyom ngi ot hakmat jong blay banong balai atrai ka jai ngi kumne balai atrai kini ke baro ki ja ha ka yeng ka sem ka jonga balai atrai ngamla asu ta ban ya nang ni sekhmat ngamla asu ban jam nang ni sekhmat ba ka khubor no blai na ka benta jingi kalong tu ong yaki bakin nang ya no ya saprang ngadon rengkat bat pi ya rengkang ya saprang ngadon rengkat bat pi kata ka dei ka bau blai upan kan mau yangi lengba jong ni ka Jongba jong ni ka kitab Exodus ka bang liyo ban puli mentan kini ka dukhat kapan kan mau yangi habau blay ong tonang ya no ong ki khoni sol bakin nang ya no kini kapan kan mau yangi bau blay ujongi ulong ublay ubay yalam yangi hagjiya lenti ka jongi balada ublay ujongi u yalam yangi ki jingman saw ki jinyap Baru kinomla asatya banyele persa ingi namar ba ublay ulong rengkat bangi ublay uyat rengkat bangi haba ublay ong tonang yat saprang nang yat sakmat ong ki khoni sol bakin yat no kapin kan maru yangi ba ublay ujongi ulong ublay ubodanbor bar haba ublay ubodanbor udon rengkat bangi yano kengin saptien Yamungin sapting onam dan satya kanu ka bor haka pertai kabala banjob yangi habau blay udon ringkat bangi
Habo blay udon rengkat bangi. Onom dan setia manu bala ban job yingi. Nang taru habo blay udon rengkat bangi uyalam ya ke jem gojingi habo ong tunang ya chaprang. Habo ong tunang ya chaprang kamut ukwa yingi bangin ya bangin poi hakatai ke thong. Bangin poi hakatai ke jaka ka bangi tumu bangin lej bat bangin poi. Pika habo blay ong ya chaprang. Hani blay ong ngan pendat ya ke kular ke jonga bangala kular api bangan don rengkat bat pi hala kesengi. Hala kesengi hadu ke bawaino ka perthai ngan don rengkat bat pi. Ya, I can don ke juma hakalenti ya ke jongfi. I can don ke jinyap ke jiman saw usaitan hoi ulaban ka ikalenti ya ke jongfi hande blay wong ngan pendat ya ke kular ke jonga. Barabol blay wong ngan pendat ke kular ke jonga kemut unom ino yingi. Undon rengkat bangi un yelami hadu bangin dapoi ha kata ke thong ke bangi ngelamut bangin lej ke bangi don ha ke jumot ke jongi kata ke destination ke jongi ke bangi mot bangin poi nang ta chu ke ke thot ke penken mau yingi habo blay wong tu ong ki khoni swal bagin nang ya no ke penken mau ru bau blay yingi wong ngadonte ke jingit khle na ke benda jongfi ngadon ke jingit khle na ke benda jongfi bangan yelam ye fi hadu ke bakut nganom ino ye pi sitang lenti nganom ino ye fi ha ke riklau nganom ino ye fi ha ke risiap handre ngan don rengkat bat pi hadu ke bakut kata kalong ke jingkit khle ka bau blay udon na ke benda jongi habangi inang ban sania bat ublay habu ong tunang ya no kata ke khubor ke bau blay ukwa ban penken mau yingi hagni ke por bangin nang ya no hapreng jongi ta ke jinjar lani ke jinkin do ke bangi ngela bani kendo hagalintia ke jongi wong tunang ya no kapen ke mau yang sapang wei khunaret kadon ke jing thokna sapang wei khunaret bahaga jinglei ke jungulong haga wei ke singi ka bodong ya hagalintia ke jungu rengkat baki kime ki pa ki jongu bar hakta ke jinya lenti jungu long ni khuna ulur arsien bahula ur haga ba arsien hak benengkong ula yeng joj nang ta ba ula ya biang bahadien kat tu kane ba ula ya long ula ur biang bagi jang gi jungu omlang su gila kte gila jabo bar khoi bar onda ha ba ka kme jungu kala iu ba ur su ur kun ta long nang ta pa de sakai pa de nang ni sikmat ek ba phinle utaw khna ula juba ba ula ong ngan yeng joj I am going to get up and go on ngan yeng joj ba ngan ya saprang ngan yeng joj bangan ya saprang bakani ke jubab long ke lalong ke jubab ke bakani ke kami kamsim lakmi linti satya hende ke lalong ke jubab jong ke jubab ke beslur ke jubab ke bedon ke jingai ke beskem ke jubab ke balong ke besisa ke bau ni khuna wong ngan ya ngan ke joj bangan ya pi ni khuna udon kata ke jing ngai ke beskem bangade ban poi bangade ban ya ke linti ya ke jonga para bangai ngide ban ya betang ke jai lenti ke jongi ngide ban ya betang ke jai lenti ke jongi ke bangi ya ha ke jem ke jongi ke baman laksi ho wala dai kindo ki jinge wala dai kindo ki jingele ha ke jai lenti ke jongi henry ke ting ke jublai ke pen kan mau yingi bangi dai banang ya bangi dai banang ya nang ta ka balai ke jai lenti jongi khon swal lengba ke riklau ka pen kan mau ru yangi bau blay jongi ulong blay ubala bansania bau long blay ubala bansania habangi pet ye ke jia lenti habagi khon swal ke leya lengba jong riklau hoi ke lekindo ye ke jing than ubsei ublay ulo sai ki habagi ke lekindo ke jing sliang ublay ul ai ye ki habagi kila kwa ban bam do ublay ulo sai ki dagas dekisi ar klau habakim dan bam suaban bam ublay ula pasai ki da ka mana nangta habakile kindo akija lenti ka jongki hagba kisem jongani ka prathai kim aila yaki bakinya kila khang lenti yaki ublay ula ai ki ka jingjap kani ka penkan mau yingi bau blay jongi ubangi ngi sakri ulong ublay ubala bansania ulong ublay ubala ban pendap ya ki judang kam jongi ki ba halakasngi bat ulong ublay jongi ubayale naga benta jongi hagji lenti ke jongi ke bangi kendo kindon ki nangson
kindon ki noile persha ubaman unyele ban khang lenti ya ka lentia ke jongi henry habangi sania how blay ublay un a yingi ke jingjap ngin la ban jap ngin nang la ban ya chaprang ban ngin nang la ban beteng ya ka lentia ke jongi ban beteng ya ke jingya ke jongi ula long rengkat baki khoni swal un long rengkat bat ngiru kumju uno meno yingi kumba siam la ino ki khoni swal nadu bakelami nak rijep kumju ubleru urialam yangi hadu bangida poi hagata ke jaka ke baula kular yangi langin pule langin pedru naga gospel ke jong Lukas naga gospel ke jong Lukas nak lenong ke bakhatlai ke khot ke balai fulai ke ongkumne la kumtaru ngadehi banang lek la ke jinglek menta balasai bat haga babot naba kamla banlong bau nong tholopa unyapno sabar ke Jerusalem ke deyanga banang lek la ke jinglek menta balasai bat haga babot naba kamla banlong bau nong tholopa unyapno sabar ke Jerusalem haga jing yalenti ke jong Jisu haga ni ke prthei mo kelawan ke por haba kini ki senran kelawan ban yetu yu banong ba u herod ukwa ban penyap no yame ukwa ban penyap no yame kani kinten ke ba Jisu ong baga deyanga banganang lek la ke jinglek ke banganang ye pedeng ya ke jinglek ke jonga menta balasai bat ha ke babot kini ke pen ke yetu yangi ya ke ai ke bangingi de ban le hoi kin don ke jing berngam hatu kita ke jing berngam kin khangla no ingi banginang ngin sange no ke jing le lenti ke jongi ngin kerno na ka lenti ke bangi ngi thmu bangin le u Jisu ong ka dei yanga banang le la ke jing le minta balasai barha ka babot ngin ngai beteng ye ke jing le ke jongi kin don ke jing ma kin don ke jing mensa wa ke jing lenti ke jongi henreng ngi de ban ngai beteng ngim de ban song thai no ngim de ban kerno na ka lentia ke jongi henrei ngidei bandang yai beteng parabai kata kadi ke benta baka klien ke jong play ka penken mau yangi bangin nang yai beteng ya ke jinglek bangin om su sange no ngin om su yang ngim su om su songsa hajo hoi ke don ka por haba ublei ong ki khon haba ublei haba por budang elam ki khon swal ke don ka por bau o yang bai ha ke jo gajaka bar ha ka tu ka por bau o yang bai ha ke jo gajaka long ki iswal ki yo ban song hala ki jong yeng kimla ban mi habau lo jong blai utap ya tabernacle ki song bai halagi jong ki yeng trap bat kimya chaprang bat dei ka bakum ni kapor bat dei ka bakum ni kapor ba ki khoni swal haba ki song halagi jong ki yeng ki yo ban pai ban pet ya ka ai ka bau blai ulai lam ya ka zem ka jong ki la ba ki singi bro bele le no hadu kata kapor ka ba ki don ha ka yeng trap bat habau blai lo kan re ano yo lo na ka tabernacle pada kalong ka kubor bau blai ong pada ki ya no ken ya no mo katu kala biang ka por pi pinsong thai ya no saprang ya no sakmat tin pule na kene ka kitab Deuteronomy ru da ka lenong ka benengkong ka khot ka ban riu hadu ka pra ka ong kumne utrai bau blai jongi ula kran hangi hahorap udaong la biang kata ba pilasong hauni ulom to pai pi to nang yai ru batulet so lom ki amar saki jaka baro ki marjan yu hakata ka madan hakita ki lom bat hakata ka them bat saphang sa teru bat sarot ka dureu bat sakari kanan bat sau Lebanon bat sakata ka ri kawa ka bakraw kawa Euphrates ken hakmi ngala ay ka ka ri hakmat jongfi to late to simti ru ya ta ka ri ya ka ba utrai ula smai ki pa jongfi how Abraham how Isaac bat how Jacob de ban ai haki baraki sembai jongki hadien jongki kene ka khubor ka penken mau yangi barong ubleu ong labyang kata ba pilasong hari ulum ya no pada ken seprang ya no ba pin poi sa ta ka ri ka banga ngala kular haki pa temen jongfi kene ka long ka khubor ka jong play prabangai nagbanda jingi wei pi wei hangni ka jingya lenti ka baganjaman sem jingi bangindang ya hala ka jong ka lenti banginang ya ka lenti ya ka jongi kom ki pilgrim hagani ka jia lenti ho ngini kendo sibon ki jingele kom bagi iswal ke ya lamba ka riklau ki kendo sibon ka jia hagja lenti ka jongki ka jigi tamang ka jing kinja ka lab ki hatang ka jing saptieng
Henry Kilaya dari sini bau blay ubla yalam iki nak rejep uni yalam iki ru lengba ke riklau ke bertemang bat ke bakenja undon rengkat bagi hak lentia ke jongki utrai jisu ulong mau ujinsai ke lentia ke jongi ulong mau kata ke lenti na ke benta ke jem ke jongi wang along ke lenti ke jinsisha bat ke jem de ulong mau nong yalam ya ke jinya lenti ke jongi ulong mau guide uban yalam hak jinya lenti ke jongi habangi ngem tip so sonoban lek une ugaid ujangi une nong elam ujangi wang ale ngan pen fi kalenti ale ngan yalam fi ale ngan ya haswa jong fi ngan yalam fi mo kumbalong nong ab langbrot habu ab ki langbrot ki jongu mo kumba long garukom hakinong Palestine ki nong ab langbrot abaki yalam ki langbrot ki jongki ki nong ab langbrot ki ya na haswa jong ki langbrot baki langbrot ki bod yuto nong ab langbrot namar kata Jisu jongiru ulong mau unongap langbrod boba wang along unongap langbrod boba wang anyalam pi haki pentaplang ki bajrangam mo lafia lembah ketem keseringi ke jingyap wang nganlong rengkat patpi utrai ulong unongap langbrod ujongi parabangai tonnya rengkat badu ngin sene hau ba mau unyalam ya ke jem ke jongi sangwe jito khanai belengkot soban penkot ke khobor ke jonga kadon chisen hak wei ke porong hak wei ke jingalang ke bahe ba hak ki babon ki rekrau jong ke partai ki ladon hak ta ke jingalang ki don ki politician ki don ki rangba anyam ki don ki celebrity ki pagi babon jai ki reuspa ki rekrau jong ke partai baro ki le lumlang hak ta ke jingalang ke bakrau but onda lakut ke ta ke jingalang long ladon wei na kita ki blawan lang ta por breu start udeu aktor ubanang bahaban kuran ubanang bahaban recite ya kanu ke jingkran bahabo kuran mau kanu ke bam sultanat ru kalong ke sultanat badai kata ke por kilong yu baun recite kanu ke jing kanu ke benta ke bau kwa recite kata ke por kenang bakin yo bat sangap uniu aktor ong lo yang ta da ke jing sorong bad hula yang hang ta long ulak puli ke kitab sam nadu ke kitab sam ke ba arfulai nadu ke sedang bat hadu ke bakut bat kata ke jing puli jung ke jing recite ke jung ke kitab sam ulak recite lendat kelam dapat bat kalalong ke pesutanat ki ketien jung ke long ke besai ke rukom keno jung ki ketien ke long ke pesutanat bat baro kalau pesutanat kalau pesutanat bah kita ke nong sangap hangta bat onda habola dep hangta ulak songno badda onda bola songno arangta lo don wei pastor bad hangta gil ong to pastor hatu fikwa banong halor kani bad hangta ke poru pastor lo yang bad muuru ong ngakwa bangan recite ke kitab sam bad onda habau tau pastor lo recite ke kitab sam ke bau new jo aktor lo recite hata ke por long kat bau pastor unang recite long hagata ke por om don shu ko wei ke khmat ru ke bamsim lajau mat ngalaklat ben ong mene hagapor bonu aktor ule recite ini ke sam long baro ke sngap jar om dun su ki bakran ke sngap jar hagata kapor ke long pin drop silent but minta habonu paso ule yang om tang bagladon ke pin drop silent hagata kapor hendel ong ki ummat ki latoy na ki breu baro ki badon hagata ke jaka but onda habaladep ban recite kata ke kitab sam ude pastor la songno bat une aktor lo yang sai sen bolong ngala puli ke sam ngatip yang ke sam henry ngam itu setia yau no ab langbrot henry new pastor u itu yau no ab langbrot ke jinge per kalong ba manga ngam itu setia yau no ab langbrot bat une u pastor u itu yau no ab langbrot Ditu blen kurkuini langban ki khobor nam ta buram gajungu amen ngidap dak jing songu ke bakrau yo blay lang bajur ke khobor lapan kan mau hagani ke por ke jing ya lenti jing ki kon Israel wa blay ude mo ubailam wa penslur yang iwe piwe ru penginya syakmat hagani ke jing ya pilgrim ke jongi hani ke por ngasoban ai khoblai kerpang iba polstar thank you ibalawan ra ni ke khubor hani ke step ngai khoblai nemtai konkret bok nongse belai wan polis dang bat duai ngai khoblai ke media cell baro jong kabalang ke belai wan penbit penbiang ya kani ke online service ke bangio hani ke por
ngai kublai pi barok ki prabangit ki blai ban ngap ru ya kanika jing shakri ke jongi ki blai ban snok ti lang bat ngi lingba jo kanika online service ngai kublai pi barok ki parlok ki parajor let's say ki ba pi ban ngap lan ne ban I ya kanika jing shakri jongi ne ko por kanika por ka bangi wan ra in ki shakri ka long bong nget scam kan long ka jing ku ya ka wei ka men sim ka jong pi u blend ro kat lem bat pi ngina poi sha ka bakut jo kanika jing shakri jongi hanika step dak bangi nya ruai no na ka jing ruai ka ba saus pa sau pu ar ka jing ruai ka ba saus pa sau pu ar ka chorus bong bas scam yang atrai kani ka jing ruai ba saus pa sau pu ar ka long kom jing kut jing bo jong no right chairman sim let's say ka jing ruai jong ka jing kut jing bo jong I we ru har deng ka jing ya lenti jong I kum ki pilgrim in duai bo blin bas scam ka jing im jong I kani ka deng ka jing kerpal let's say na ka leng ka balang ya pi ki prap ngai jong ka balang han ko por ka bang dang ruai ni ka jing ruai ru ka bangi laju pi ju ya lumi ki jing show ki ing ki sem ka jong pi phila ban lum bat phila ban pen poi pa che secretary jong ka balang ya ki jing show ko philum ha ki ing ki sem ka jong pli tingi ni ruai lang ni ka jing ruai ka ba saus pa sau pu ar ola da ban ruai ni ka jing ruai sai sen pan nga kat pa di ba pul sta thang keu inyo ban puli inyo ban duai nam tan ki jing show bat kum ju ru ban pen wai ni ki jeseng Namar jong me a try ngadu ki jing snow pa per thang and bread no lucky brew kim snow pa ban ya selok bat nga snow hun chang bangan yo ya me Baskem yang atrai baskem jisu bae usni jing ya shembat milajan baskem yang hasen da jong me ungak men ngalashem yu jisu bae Ubaka men sim jong agaslian kat bangayat syaprang unang tiang ha men sim ungak men ngalashem yu jisu baskem yang atrai baskem jisu bae Usni jing ya shembat milajan Batskem yang hasen da jong me Ujing tiang ban kongu Bet hamon uken ran Ubala sius pa kum yang Jing it ujisu kalapen le yanga bangan kongu kat ba uyalam baskem yanga atrai baskem jisu bae usni jing ya shembat milajan Baskem yang hasen da jong me Lagi jing at pelum jong ka perth hai kiwan ngam la shuban klat na miken ran Baskem yang haki diwa klan bo jong me Shabam jukut nganyai long bat me Baskem yang atrai Baskem jisu bait Usni jing ya shembat milajan Baskem yang hasen da jong me Jing it pilanga shem hu ken rat ba it
tụt ga jing swiu spa ai jong u ang bangan it ya u lot khot ki ai ang marway u kordor hamen sin baskem yang a try baskem jisu ba it usi jing ya shembat milajan baskem yang a hasen da jong me Tuân nhiệt vay là hẹp bỏ. Cố pa chỉ vào neng, nhà ai ngộ pa mẹ try. Mla lon gặp anh y lông ba này kapor cần rat. Mla cái khui nghi mla don cái atry là bagi jing jing baro atry. Na tu cái jing cái jing duai bagi jing ro cái jing try. Kham tam cái tiếng jing try. Bang la pen so preng jing kapor. Nghe đấy schema try. Cái lon cái jing khu này cái baro cái baro yobat sap atry. Lông ba này cái jing jing hani kapor. Long cái brom bagi jing ro shame try. Naman cái baro atry. Cái bang ilio ban pendap hani kapor. Bagam jo atry wan khmat semini kapor. Pan drive no boti nam bagi jing show bagi jing ai ngo atry. Ye bagi sakri cái jing try ki khon jome kali aban ai se kam jome jisu we ki dwai ban de pin tang yi ki tiben boy me try ban ne khu ki try bi bagin long sa try ki ban panchayat sa prang kam jome ha ga dong jongi hangne ba kaleng sorong ki jaka to ki khu atry ki pra baro ki long ye ki long sam baro atry ki bali aban ai se kam jome jisu we na ki khu ki kam ki ti ki try na ki khu ki ka trai ka kalai ka wan ki baro try bara ga jem ki bomlan si bignala try bi ban side ban climb ban kia kham tam bagina ban e ban sakri metro khamba ka ba si ba ki por ki no wan ha ga jem ka chonki bar ka boy no ru to plai ni de ki hu ki metro be ba to da ai ba ki je sis try ka je ba ki blai ku pa lambat ki just lok to me sem ko ai ba ki live we blai ki lo rang ka bangi hang ne ho ki lo rang ka ru ba ki ho to me ki ba dor na ka lang slak chong ba thai na do man ta ba chdo ki bam chu ko